Kadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban puli du Elma Arwar ki mat bakong san jong ki khubor menda ka step ka shipau tari unai lar kilong pelat menteri rang badu kari Narendra Modi ya ka financing facility ka balong hadu silak lur tingka ka ba hap hapo ka agriculture fund na ka benta ki nongrep kari yo jengkot ngrep nyungut ki ba shitom COVID-19 ha ka jela meglia bat life hunai ngut ki ba yo pang thmai on pensam ka sarkar Assam ya kidawai ki bayarap banyakun yo khanyang jempang COVID-19 bat kitiar thopols na kabenda gitu ki bro ki basumar COVID-19 halayeng hagauti bat lakap dan burom ya uba HS shelah hin ngesngin ki khubor ki babnya menteri rang badu kari Narendra Modi hinang kesni ula pelat ya ka financing facility ka balong hadu silak lur tingka ka bahap apa ka agriculture infrastructure fund na kabenta ki kamrap kamreng bat ki we ki jingdong kam jong ki nong rap kari India Narendra Modi ula pelai ru ya ka installment ka bahan riu ka balong khatnyo hajar shispa klur tingka syaki prapoin san klur ki nong rap ki badai banyo jimentoy na ka pradhan mantri kisan samman nidhi ne ka bangitip kum ka PM kisan scheme haba ajeng kren na kani kasi menteri rang badu kari Narendra Modi ulong bakani ka scheme kan ajimentoy ya ki nong rap khamtam ya ki tu ki badang susdang rap bat kumju ru ya baro ki nong rap hakari ha kaju kopor menteri rang badu kari wai khublai kerpang ru ya baro ki jella jong kari halor kajing simkhia ka jongki ban pentrekam ya kani ka scheme ka balong ka lat ajing rap ya baro ki nong rap haman lagi jelam ka jella meglia tang hin kasni ka ladon life khunai ngut ki bayo thma yo COVID-19 bat ref nyungut ki balakot no director ka DHSMI Dr. M Amanwar ula pentip bagi ni ki life khunai ngut ki bayo thmai khat prangut ki deina is kasil seswek hakaba arngut ki de ki armed forces khat ngut ki reupat ba arphongut na riboy district hakaba nyungut ki de ki armed forces bat khatlai ngut ki reupat ba bat iwe ne is Giant Hills seswek nagini kin refunyo ki balakot mentagas henen kasni sanpu arngut ki deina is kasil seswek hakaba sanpu wengut ki de ki sipai BSF iwe reupat ba khatlai ngut na is Giant Hills bat arngut ki reupat ba na riboy district Lagi jiyo thmai kini ki live khundai ngut bat kajingkot jong kin rep nyungut ka jela meglia haru hanin kasni ka don 6000 repo arli ki positive case ne ki bayo covid khat khandai sanspa rep li ki active case ne ki badon ha ki jaka sumar sauspa khandai photli ki recovered case ne ki blakot no bat ngut ki blakhat no Nagine ki sanspa rep li ki active case ka is ka sel sesui ka don sauspa khat khandai li ki active case ha ga ba ki sipai BSF ki don khandai phoi ki repai ba ki don aspa rep phoi ki armed forces ki don rep pratli ka west ka sel sesui ka don rep li ki active case ka riboy district ka don prapulai li ka west Giant Hills khat santli ka east Giant Hills ka don Hinrutli ka West Garo Hills life waitli but ka South West Garo Hills ka North Garo Hills but ka South Garo Hills ki dan mar arli ha jela Assam nakalian ka telat ka koi ka khia jong gani ka jela kala pentip banadu menta ka sni ka sarkar jela kan pensam ya ki dawai ki bayarap ban yakhun nang jimpang COVID-19 but uthiar thopol subatip kum oximeter hagauti nakabenta kitu kibriu ki basumar yo COVID-19 halayeng menteri ka koi ka khia jong jela Hemanta Biswa Sarma lembaga tweet ula pentip patna ka koi ka khia kala pentri kam ya ka telemedicine service hakaba ki ba kinhap ban sudai yo number 6 pasau menteri ka koi ka khia jong jela Assam ula pentip bakini ki kam ajin sumar kin sabeteng ru sakiwei de ki jaka jong jela kumach kun mau ka jela Assam hadu hinin gesni kiladan 6000 pras pangut ki brio ki blakot no COVID-19 balapalat no yakina jaka sumar ka jela nagalan tang hinin kesni kadon khandai phulai ngut ki brio COVID-19 bat iwei balaklat no menteri ka kot ka khia jong sarkar nagalan US pang new phom lemba ka tweet ula pentip banakini ki khandai phulai ngut ki bayo thmai ndro pharngut ki deina Dimapur arphongut na Kohima phrangut na Peren arngut na Mon bat iwei na zon hebotum kini ki khandai phulai ngut ki bayo thmai ki kanthup ya safu arngut na ki armed forces khatngut ki bon phai na barjala arpho prangut ki dei ki badon je dei ba ki baya jan bat ki yo COVID-19 but nyongut ki frontline workers ne ki ba khmat e ban yakhun ya kan khlam coronavirus ka jela naglan hadu hanin kisni kadon 8000 nyospa phrapuitli ki positive case 6000 praspa phrapunrutli ki active case khandai spa southli ki recovered case but prangut ki balakhlan no kani gadei ko All India Radio Shillong bolam shipi ai khubor
State Surveillance Officer Dr. L. Jampa hinan kesni ula pentip bagi dan ngreu perprangut kentup ia live ngreu kibor bahara lembat kinong trei haki jaka sumal bayo thma yo COVID-19 hajala Arunachal Pradesh kapla penpoi ya kijingdan kinong yo COVID-19 hakani gajala syaka arhaja shispa khanyungun Shushu ka khubor ka pentip ru bagi ladon hadu shispa saungut ki balakot no COVID-19 bat balapalat no yaki na jaka sumar mena kesing sejan jong katayo Ya kemet basa jong unong yalam bapau kajela uba HS shela latep dan burom no hindin gesni hawak rait lightkor halum jintep jong kabalang hasilong ha kajing dan lang kinong yalam sengsan perhei lembat kiwei ha padeng kajing perking bat bot bah ya kikendon kibedei bat kajing da ya kunyang COVID-19 Kumachin kemau uba HS shela ulaklat no ha ka sipo bajimin step jong ka new tarik unailar uba HS shela ulalong teng usumbut lampang ka yeng dorbat hawain ka jela umintri ka sorka jela bot ulalong lu kum UCM ka KCC hadu asin Ka Meghalaya High Court kan sangat terkam syua na kabenta laisni nadu minta kesni hadu khat tarik unailar kenang bensenait dawai kat kum kajing permena bala pemi da ka Register General la pentip babaro ki mukot duma ki ba ladan hakathop banshim ya kajing bishar hakini ki laisni la pen kriya no syaka khat lai tarik minta ubnai Kumba ke National Education Policy ke donjing thmu ban pinkala ya ka pule ke dangli hakari na kaliang menteri ke pule dangli jong ke jela Meghalaya uba lakmen rumbui ulaong bakani ke National Education Policy jong ke sarkar pedeng ke ke jinyo I jengai na ke benta ke jimentoy jong ki khina school na ke benta ke pateng ke banwan ke jong ki uba lakmen rumbui ula penpau bagandon khindiat ke jing ban penteri kam ya ke National Education Policy ha ke jela na marka Education Policy ha ke ni ke jela ka compare Hadirin bak sarkar pedeng kala menjur ya ke National Education Policy ka sarkar jela Meghalaya kala thau ya ke komiti jong katanat pule dangle na ke benda ke jiwat banyak bat watlat walanti kumu ban penteri kam ya ke National Education Policy ha ke jela Meghalaya ka jing penteri kam ya ke National Education Policy ha ke jela kan khimi lanti ban wanra shibun ke jingkala ha katanat pule dangle jong ke jela Hadirin ke jing syak keno bagi don cibun ki jing duna kum ha ka bam ka di ha ki jaka sumar COVID khat khandai hanong po na kaliang I Deputy Commissioner ke Riboi District ikong RM Kurba ila pensyai bakane ke jing kentho kalong klem nang rem namar mana kaliang ke District Administration kala sim khia ban pinbiang ya baro ki jing kam jong ki nong syak sumar COVID khat khandai ha Corona Care Center nong po Habaya day pat kitu ki khandai ngut ki ban Riboi District ki balet cha ki jing khawai shongkurim sha Greenwood Resort Khanapara ikong RM Kurba ila pentim ba ka District Administration kala dep ujor ijahar prasya yakini ki khandai ngut bat ka jing toket ke babnya lale hi dak sarkar jelam Haswa ban penkut ya khubor sesin ki mat bakongsan Pelat Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ya ka financing facility ke balong hadu silak lor tingka ka bahap hapo ka agriculture fund na ka benta kinong rap kari Yo jingkot nref nyongut ki basitom COVID-19 ha ka jela Meghalaya bat live khundai ngut ki yo pang thmai On pensam ke sarkar Assam ya kidawai ki bayarap banyakun ya khunyang jingpang COVID-19 bat kitiar thau pols na ka benta ki to ki bre ki basumar COVID-19 halayeng hagati bat latep dan burom ya uba HS shila hinen gesni Katu ki khubor ki lakut ki bawan shapi nak studio jong ko All India Radio Shillong bat sakhindiat pol min se so bat ka Delhi station nak benta ki khubor ha ka khtin hindi bat khtin fareng kene gadai ko All India Radio Shillong